Hajisha ketika jingjia kabarit kedan ke jingjia kaje spo surap inde po na afiki party di party na kasi tapi party chuti pat jai briew then kipo spo na ban file fa then la po na pade sang ya kaje paramaki di one file fa but kunjuru ki kumta ke confront ye ki observe po duty po thana then ba officer joki la officer joki badane la patai ki ban file deka FIR no de kawai ka party la ready file FIR kawai ka party bade long hari ni ki refuse ban file deka FIR then kita kadon ka altercation ni dai then officer joki kadala la specify ki la patai ki ban file ka FIR ki refuse then pat ki one one ki briew ki mo ni bla ban yu tip ki ha ki wan sipo pada steng dak sipo steng ki dak sipo kat ba kidang ya kran ya pendek sipo pada ki padang sipo ki thaya ka kali kam dar kom tam hadu menini datang ke ke FIR bala submit in fact officer pada ni la ong ki ba pd ban submit ka FIR then rei klum submit hadu ta klum submit dan koi kiliang ki di other side pada kila submit ka FIR de kam de kum ta ba klum submit klum pada ka FIR de la dan mana submit FIR ki officer ni ki parwar ni priam be ka Sasa nakalian tu bilang edit fine minu ino. Nala banong ba cases registered they means investigate into as per the section of law ya kita ngamla ban disclose plan war dan case dan registered they means look into ni la identify katukan ni ngamla ban disclose ki nakaling jong hi baru ki platform ni persang kapla ban kren ya ga jingsuk ban ki piece ni tai bam dei ban dan kano ka clash ni tai baru ki platform ni kren ya kren ki disna pingin ju promo rai kini ki tai ni klub community ro ba kan don ka jingjia ka bahe nen rai data ka jingjia ka bari pas lo rai ngam tip din bakila social balai bun reu din anda ka poi ka jet ni kamla banom ki kena kebetulan nem med ki persamaan smart ka dia jom ki CRPF ki asal ru ki CRPF then they have every right yang defend it dia main lagi jadi marki ke persang ban smart ki dia jom ki CRP lai kilo innocent kila deputy nang ni ki mo lipai no sha jakasa la jam dia por ki dang mi nang ni ki asal ki have every right yang man you dia main pe ne ki mi officer jong nang ni na po thana kila disfai ki to CRP kila no so dong atem ho ki atem kai tamba Attempt for ban smart ki weapons. Thì regular no officer jong ni banang po ki mi no shpa thì long ban lai no taka jing ra ban smart ki weapons yang tanya pala banang ma pa ka case kadang register yang sampai pat dia panggil ya ka investigation